Khublei phi baroh, ngi pdiang sngewbha ïa phi sha ka thup khubor mynta ka janmiet. Sha ban phai sha ki khubor kiba bniah, ngin ïa peit shuwa ïa ki mat ba kongsan. Ki don palat 1,84,000 ngut kiba ïoh thymmai ïa ka jingpang Covid-19 ha ka ri bad 87 ngut ha Meghalaya. Pynsangeh syndon ka sorkar pdeng ïa ka board exam klas ba 10 bad pynsangeh shipor ïa ka board exam klas ba 12. Yn pynlong ïa ka klas ba 12 exam ka MBOSE kumba la buh. Ïoh dawai tika Covid-19 u Lat ka Meghalaya u Satyapal Malik ha ka sien kaba ar. U la kyntu ïa ki briew ban ai ïa kane ka dawai tika. Bad shen yn ïoh ka Congress Meghalaya ïa u President ba thymmai, ong u MP ka Shillong u Bah Vincent Pala. Ki khubor kiba bniah. Ki don haduh 1,84,372 ngut kiba ïoh thymmai ïa ka jingpang Covid-19 ha kine ki 24 kynta ba la lah ha ka ri. Da kane ka jingdon jong kiba la ïoh ïa ka jingpang ha ka ri ka la kot sha ka 1,38,73,825 ngut baroh. Ka tnat ka koit ka khiah ka ïathuh ba haduh mynta la lah ban ai ïa ka dawai tika Covid-19 sha 11,11,79,000 ngut. La ïathuh ruh ba ha kine ki 24 kynta ba la lah, 82,339 ngut ki briew la pyllait noh na ki jaka sumar. Haduh mynta palat 1,23,36,000 ngut ki briew ki la ïoh ïa ka jingkoit. Ka jingkoit ha ka ri ka la kynjoh sha ka 88.92 na ka shispah. Katba ha Meghalaya ki don 87 ngut kiba la ïoh thymmai ka jingpang Covid-19, kaba la rah ïa ka jingdon jong kiba dang don ïa ka jingpang sha ka 270 ngut haduh hynnin ka sngi. Ka sorkar ka la pynsangeh shipor ïa ka jingïaleh ïa ka exam CBSE jong ka klas ba 12 bad ka la pynsangeh syndon ïa ka exam jong ka klas ba 10. U Myntri Rangbah Duh ka ri u Narendra Modi hynne ka sngi u la pynlong ïa ka jingïalang bad u Myntri ka pule puthi ka sorkar pdeng bad kiwei ki heh sorkar ha nongbah Delhi ha kaba ki la khmih bniah ha kaba ïadei bad ki CBSE board exam ïa ka ban pynlong ha une u bnai ban wan. U Modi u la kynthoh ba ka sorkar ka dei ban buh ha khmat eh na ka bynta ka bha ka miat ki khynnah pule. U Symbud Myntri Rangbah i Bah Prestone Tynsong i la pyntip ba ka jingpynlong ïa ka exam klas ba 12 jong ka Meghalaya Board of School Education kan long kumba la buh ban long. Haba kren bad ki nongthoh khubor i Bah Prestone i la ong ba ki jaka pynlong examin kin bud ryntih ïa ki kyndon. Kawei pa kawei ka jaka pynlong exam kin bud pyrkhing ïa ki kyndon bad ki khynnah pule bad ki kmie ki kpa kim dei ban don kano kano ka jingartatien, u la ong. Kan ïaid da ïa ka jingseparate une. MBOSE final exam class 12, which is supposed to be held as scheduled day after tomorrow, means 16, from 16 of this month, will go ahead as scheduled and as already fixed by the Department of Education. And we have also instructed Education Department that each and every centers of these examinations, all necessary protocols has to be followed and has to be there in place. U Lat ka Meghalaya u Satyapal Malik u la ïoh ïa ka tika Covid-19 ha ka sien kaba ar ha Civil Hospital Shillong hynne ka sngi. Ka jingai ïa ka dawai tika jong ka wat kaba ar ka la sdang ha ka 1 tarik u Lber na ka bynta ki briew kiba la palat ïa ka 60 snem ka rta bad kiba la 45 snem ka rta, kiba don ruh ïa kiwei kiwei ki jingpang. Haba kren bad ka DD News u Lat u la ong ba ka dawai tika ka long kabym ktah ïa ka met bad ki briew kim dei ban don kano kano ka jingartatien ne jingsngewthut. Namar kane ka khlam ka la wan biang ha ka sien kaba ar, u la kyntu ïa baroh ki nongshong shnong ha ka jylla ban ai ïa kane ka dawai tika Covid-19. And harmless tika, and people should take it as soon as possible and in a large number, as the new wave has come and it's coming very, very fast. So it's the duty of every citizen to take it as soon as possible. Ka sorkar jylla hynne ka sngi ka la pyndon burom ïa ki health center kiba la lah ban leh bha. La pynlong ïa kane da ka tnat ka koit ka khiah hapoh ka Ayushman Bharat mynta ka sngi ha Dhankheti MIIT Auditorium, nalor ka jingpyndon burom ïa ki heh ka tnat ka koit ka khiah kiba la lah ban shakri bha. La pyndon burom ruh ïa ka HWC team ruh kumjuh. Haba kren ha kane ka sngi, u Myntri ka tnat ka koit ka khiah i Bah A L Hek u la kyntu ïa ki nongtrei ka koit ka khiah ba kin trei shitom katkum ka jinglah ka jong ki. The leaders, some of the legislators, they have their own views. This program focus which was given forever and again. I never seen him. I don't know his number, but I never call him also. That is the way of my functioning. Never interfere into the day-to-day functioning of the health department. But always my intentions, my requirements and desires from all our health workers, we need to give the best services to the people. How to reach out to the people? U MP ka Shillong Lok Sabha u Ma Vincent H Pala u la ong ba ka bor ba ha khlieh duh ka seng Congress ka la lah ban khot pynlong ïa ka jingjied ïa ka shuki President ka MPCC hadien ka election JHADC. U la ong kane ka long katkum ka jingïakren bad u heh ka AICC ba dei khmih ïa ka Meghalaya halor kane ka phang. Katkum ka jingsngew jong u, ki nongïalam ba la rangbah kum u Bah Charles Pyngrope u dei ban long kum u heh duh ka PCC, kiba bun na ki MLA ki kyrshan ïa u Bah Charles Pyngrope. So I don't know what decision they will take, but everybody, like, be it MPCC chief, be it any others, everybody has their own views. Some of the leaders, some of the legislators, they have their own views, and some leaders, they have their own views, some of the office bearers, they have their own views. So ultimately, there's no denying the fact that you're one of the leaders who told me I should be there. But I personally think that we still have a very senior leader like Bah Charles and all who can take. So I personally, from the beginning, I personally think that Bah Charles should be there because most of the MLAs, they want Bah Charles to be there. But I don't know, it's up to the wisdom of the in charge, up to the wisdom of the high command. Ka tamasa Rongali Bihu ka thew ïa ka jingwan ka snem thymmai ki Assamese. Ki Assamese ki rakhe ban lehkmen ïa ka Rongali Bihu ryngkat bad ki jingteh kyndon Covid-19. Ym kum ha ki snem ba la leit, ka Shillong Central Rongali Bihu Celebration Committee kan rakhe ïa ka Bihu ha une u snem ha ka rukom kaba kham pher ha madan Shillong Vidyalaya, Bishnupur mynta ka sngi. La pynher ïa ka lama Bihu da u Dr. Rabindranath Bhuyan. Ha kane ka sngi la pynlong ïa ka jingshad Bihu bad kiwei kiwei ki program halor ka riti dustur. Mynta pat ngin ïa peit ïa ka jinglong jingman ka suiñbneng ha Shillong. Ka jingshit ka long 26.5 degree Celsius bad ka jingkhriat ka long 13.8 degree Celsius. Ka jingsngem ka haw ka long 60% mynstep bad 59% janmiet. Ka suiñbneng kan dum lyoh ha Shillong bad ki jaka ba marjan. Ngi pynkynmaw ïa phi ba ïa kane ka khubor jong ngi phi lah ruh ban peit live ha ka YouTube page jong ka DD News Shillong nalor kaba phi ïohi ha ki television. Phi lah ban leit sha ka YouTube channel jong ka DD News Shillong na ka bynta ki khubor ba man la ka sngi. Shuwa ban pynkut ïa kane ka thup khubor mynta ka janmiet, to ngin ïa phai biang sa shisien sha kine ki mat ba kongsan. Ki don palat 1,84,000 ngut kiba ïoh thymmai ïa ka jingpang Covid-19 ha ka ri bad 87 ngut ha Meghalaya. Pynsangeh syndon ka sorkar pdeng ïa ka board exams klas ba 10 bad pynsangeh shipor ïa ka board exam klas ba 12. Yn pynlong ïa ka klas ba 12 exam ka MBOSE kumba la buh. Ïoh dawai tika Covid-19 u Lat ka Meghalaya u Satyapal Malik ha ka sien kaba ar, u la kyntu ïa ki briew ban ai ïa kane ka dawai tika. Bad shen yn ïoh ka Congress Meghalaya ïa u President ba thymmai, ong u MP ka Shillong u Bah Vincent Pala. Te paralok, katto ngi la poi sha ba kut jong ka thup khubor jong ngi mynta ka janmiet. To kynmaw ba ka jingïakhun pyrshah ïa ka Covid-19 kam pat kut. To deng ïa ka jingda khmat, pynïajngai iwei na iwei pat bad sait bha ïa la ki kti. Te haduh ba ngin ïashem phi lashai ka sngi ha kajuh ka por, khublei shibun ïa phi baroh.